Ka gospel mynta ka sngi ka wanrah ha khmat jong ngi uwei u briew uba ïap shiliang. Bad ki briew ki rah ïa u da ka palong, u dang thiah ha palong. Um la ïeng, um la ïaid. Mynta ka mih ïa ka jingïatainia halor une uba pang. Namar u Jisu u ong, pynshngaiñ, to sngew shngaiñ, la map ïa ki pop jong phi. Bad ki briew kiba sngap ïa u Jisu kim sngewtynnat namar u Jisu u ong, la map ïa ki pop jong phi. Kane kam dei ka rukom ba ka pyrthei ka ïaid. Lada ngi pang ngi shitom, ngi leit sha ki doktor. Bad ngi batai ïa ka jingpang jong ngi. Bad doktor un kdew ha ngi katto katne jait ki jap dawai ki shin ba ngi dei ban dih. Ne ngi hap ban thiah hospital shipang arpang. Ne ngi hap ban ïoh inject. Bad kumta ter ter. Ym don kino kino ki doktor haduh mynta ha ka jingim jong phi ba la ong ïa phi haba phi la leit sha ki hospital, wat khuslai, la map ïa ki pop jong phi. Lehse ki doktor ki maximum kin ong ïa phi, to duwai ba tang ka dawai kam lah ban ïarap ïa ka jingpang jong phi. Lehse phi ïohsngew kumne na ki doktor. Duwai ruh artat, namar nga ngam don bor ban ai dawai halor kane shaphang kane ka jingpang kaba phi don. Te kin kdew, lada u doktor u long uba ngeit ha u Jisu, ngeit ha U Blei, un ong sa duwai ha U Blei, un leh ïa ka kam phylla. Hynrei kim ong, ngan map noh ïa ki pop jong phi. Te hynrei haba ki briew ki wan ïalam ïa une uba pang uba ïap shiliang sha u Jisu, Jisu u ong, to sngew shngaiñ, la map ïa ki pop. Kane ka long ka jingïapher kaba ngi ïohi hangne ha kane ka jingjia. Ki briew kim pat ïohsngew kum kane ka jingong na mano mano. Lehse ha ka por Jisu don bun ki nongpynkhiah. Lehse don kiba ai dawai, lehse don kiba duwai ruh kumba duwai u Jisu. Bad lehse ki ïoh jingkoit jingkhiah, hynrei kim ju map ïa ki pop. Te hangne u Jisu u ong ïa une u briew, to nga map ïa ki pop. Bad ki briew ki la ïatainia. Namar ba u Jisu u ong nga map ïa ki pop jong phi, u khun u briew u don ka bor ban map ïa ki pop. Ki briew ki ong, phi kren beiñ balei? Tang U Blei u don ka bor ban map ïa ki pop jong ngi. Bad ki briew ki ïohsngew ïa kane ka jingong jong u Jisu, ki la sngewthuh, tang U Blei u lah ban map. Ki briew kim lah ban map ïa ki pop jong ngi. Ki briew ki ong nga map ïa phi, nga map ïa phi, namar haba ngi leh bakla. Hynrei kim ju pynkhuid ïa ngi na kita ki pop ki la leh. Kim ju pynkhuid ruh ïa ngi na kata ka jingbakla jong ngi. Namar ban laitluid na kata ka jingtyngit jong ka jingleh jong ngi, ngi donkam ban phai sha u Jisu. Ngi donkam ban phai sha U Blei. Tang U Blei u don ka bor ban map ïa ngi. Bad kine ki katto katne ki Pharisi ki ong, phi kren beiñ balei? Namar phi kwah, phi leh, phi act kum U Blei mynta. Phim dei U Blei, hynrei phi act kum U Blei. Phi long u briew, hynrei phi map ïa ki pop jong kiwei. Kam lah ban long. Kane ka long ka jubab jong kine ki briew. Hynrei u Jisu pat u ïai bteng ban map ïa u. U Jisu u ïai bteng ban pynkhuid ïa u. Haba u Jisu u la peit ïa une u briew, u Jisu u ong, kaei ka daw une u briew u thiah kumne? Kaei ka daw une u briew u im kumne? Haba u Jisu u peit halor ki ïing ki sem jong ngi, halor ka jingim jong ngi, u dang ïohi balei ngi shitom kumne, balei ngi shah shitom kumne, balei ngi sngewsih kumne, balei ngi pang kumne. Bad u Jisu u ong, ka dei namar ba ngi ngim pat kloi ban kylla kaba mut, ban ïehnoh ïa ka pop. Bad u Jisu u kdew ha ngi, lada ngi kloi ban ïehnoh ïa ka jingim jong ka pop, ngin sa ïoh jingkoit jingkhiah ha ka jingim jong ngi. Bad u Jisu u kylli ïa ki, kaei kaba suk ban ong? Ban ong ïa une u briew ban map ïa ki pop, ne ban ong ïa u ban kit joit, to rah ïa ka jingthiah bad leit sha ïing. Na ka bynta ki briew, kaei kaba ngi lah ban ïohi? Haba U Jisu u ong nga map ïa ki pop, ngim lah ban ïohi ïa kata. Kane ka long kaba bynta jong ka mynsiem. Haba U Jisu u ong nga map ïa ki pop jong phi, ym don mano mano ba ïohi ba u la ïoh jingmap ne em. Namar ka jingmap ïa ki pop ka shong ha ka kam mynsiem, kaba ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Hynrei ban ong ïa u ban ïeng joit ban to ïaid, baroh ki briew ki lah ban ïohi. Bad ki lah ban ïohi ïa ka history jingim jong u. Shuwa ba U Jisu u ong kumne, u dang thiah ha ka palong, mynta U Jisu u ong ïa u kit joit bad to ïaid, bad u la ïaid, bad baroh ki briew ki ïohi. Namar ka kam mynsiem ngim lah ban ïohi, kam doh ngi lah ban ïohi. Bad U Jisu u ong, kaei kaba suk, kaei kaba jem, ban ong ban map ïa ki pop, ne ban ong ïa u ban ïeng joit ban ïaid? U Jisu u ong, kaba jem ka long ban ïoh jingkoit jingkhiah met, kaba eh ka long ban ïoh jingkoit jingkhiah mynsiem. Kam mynsiem ka long kaba eh. Ban ïoh jingkoit jingkhiah mynsiem, U Blei u dei ban isynei ïa ngi, bad kito kiba pan jingisynei ki dei ban long ba kloi ban pdiang ïa kane. Lada phim don jingngeit, lada phim don jingïeit U Blei, kumno phi lah ban pan jingmap ïa ki pop? Te U Jisu u ong, ka suk, namar lada phi pang phi lah ban leit sha ki doktor phin ïoh jingkoit, ka suk ban ïoh jingkoit jingkhiah. Hynrei haba phi pang mynsiem, haba phi dap da ka pop, ka eh ïa ki briew ban ïoh jingkoit jingkhiah. Jisu u ong, ngi donkam ban tur sha u. Ngi dei ban ngeit ha u. Ngi dei ban ngeit kum une u briew. U la ngeit, uba pang ïap shiliang, u la ngeit ha U Jisu. Lehse une u dei u briew u la ong ïa kiba ïeit ba thoiñ jong u, sngewbha rah seh ïa nga sha U Jisu. Ngi shait ïohi bun ki briew ki wan ha kane ka dur, rah ïa nga sha U Jisu, nga sngewthuh lait na U Jisu ngam don lad shuh. Te ki bahing ka sem jong u, ki hynmen ki para jong u, ki la ïatreilang bad une u briew haba u la pyni ïa kata ka jingkwah jong u ban leit sha U Jisu. Te baroh shi ïing shi sem ki la ïatreilang bad une u briew. Baroh ki ïing ka sem ki la ïeit bad sumar ïa une u briew. Bad une u briew haba u pynpaw ïa kata ka jingkwah, ki kloi ban pynlut ïa ka por jong ki, ki pynlut ïa ka pisa ka tyngka jong ki, ban ïalam ïa U Jisu, ban ïalam ïa une u briew sha U Jisu, bad U Jisu u la map ïa u. Ko hynmen ko para, ngi ïohsngew hangne, ynda u la koit U Jisu u ong, rah ïa ka jingthiah, leit sha ïing. Bunsien ngi shait ïohi ruh, ïohsngew ruh, haba U Jisu u pynkoit ïa kiba pang, U Jisu u ong, khie leit pyni ïa lade ha ki lyngdoh. Hynrei hangne U Jisu u ong, khie leit sha ïing. Namar ki ïing ka sem baroh ki ap ïa u. Ki la ïeit ïa u. Lehse baroh shi ïing shi sem ki dang duwai. Naduh ka por ki briew ki la rah ïa u sha U Jisu, lehse ki dang duwai ïasaid. Jisu, ktah ïa une u briew, pynkoit ïa une u briew, ngi ïeit ïa u. Bad U Jisu u la ïohi kata ka jingthrang jong kata ki ïing ka sem. Bad U Jisu u ong, khie leit sha ïing, pyni ïa lade ba kin kmen, namar ka jingduwai jong ki ka la seisoh. Ka jingduwai jong ki ka la seisoh ha ka met jong u, ka jingduwai jong u ka la seisoh ha ka mynsiem jong u. U Jisu u la kwah ban kyntiew ruh ïa baroh shi ïing shi sem sha kata ka jingïeit ka jong u. U Jisu u kwah ban kyrshan ïa kata ki ïing ka sem ba la ïeit ïa une u briew. Ko hynmen ko para, teng teng haba ngi don ki jingpang jingshitom, haba ngi don ki nongpang, teng teng ngi ïehnoh shiliang ïa ki nongpang. Don ki ïing ka sem ba khñium haba kiba ïeit ba thoiñ ki pang ki shitom. Lada de kata ka jingpang ka long ka jingpang kaba shyrkhei, bad ka don ka lut ka san halor kata ka jingpang. Don kiba ïeit ba thoiñ ki khñium, lehse ki ïehnoh ïa ki khlem sumar, namar ki pyrkhat pisa ka tyngka. Bad hangne U Jisu u ong kumno, ngi dei ban ïatreilang bad kiba pang kiba shitom, kawei ka liang lem bad ka jingduwai jong ngi, lem bad ka jingkyrshan jong ngi, bad ban trei shitom ban ïalam ïa ki sha U Jisu da ka jingngeit ha ka jingduwai jong ngi, khnang ba U Jisu un ïohi ïa ka dohnud ka mynsiem jong ki briew ba duwai na ka bynta kiba pang. U Jisu um tang u peit tang uta uba pang, hynrei u peit baroh shi ïing shi sem. To ngin long ki khun kiba ïarap ïa kiba pang, ïalam ïa kiba pang, ïarap ïa ki nongpop ban wan sha U Jisu. Na ka bynta ka jingtrei shitom jong ngi, U Jisu un siew kylliang ïa ngi ruh ïa ki ïing ki sem. To ngin duwai ba lada ngi don kata ka jinglong ban jngai ban leh beiñ ïa kiwei, ngin nang duwai ba ngin nang ïeit ïa kiwei, kyrshan ïa kiwei, khnang ba kin ïoh jingmap ïa ki pop, kin ïoh jingkoit jingkhiah. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba ma ngi ruh ngin ïatreilang bad me, ba ngin ym artatien, namar me long U Blei jong ngi, U Blei uba don ka bor ban map, U Blei uba don ka bor ban pynkoit pynkhiah ïa ngi. Ktah ïa ngi ko Jisu, kyrkhu ïa ngi ko Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom, amen.